YouTube le ya phi baro ki ba page bat ki ba ngap leng ba kan ne ka channel ha kan ne chi kai ka ong kum no phin le ban yo jing pan im te na ka ban ta jo kan ne nga karpat ya phi ki to ki badang yale menta ban wat ha ba kum no phin yo i ka jing pan im ban tikna ba phi la yo jing pan im te sum ha ban long ba ya sha bat kum juru na ka ban ta jong phi ki to ki bla de yo i ka jing pan im te han rei phi kwa ba de ban ya sim le mi ni ki point ban snap le mi ne ka ji kai ba khnang na ka ban ta ba phin la ban ya ra bi ki wei pat te sum ha long ba ya sha namar hang ni on hap hi adu lai benta te subha ban ya sha ba ju ka poru lada dan peneng jong phi ki ba phi kwa ro ban pentam ni ki point markin don si photally lada phi kwang pentam ru phila ban ne kata ri ni ki photally ki point ki long ki ki ba na ka lien chung ak bu nong kren nga simi ni ki banta kum kita ki balong common ki ba ya hab lang ya baro na du du ti siap hai lada pentam ru hato kan kata kum no tingi siap hai hadin tian rei kini ki long ki point ki ba don kam ba bar khoi chingin ha banya ya lang ba te menta tu nya phai no bran cha kan ni hai kini ki spot li ki point ka ba kum no ngin le ban yo ching pen im te yo i na ka ka ba ang sedang mo ka bani kong ha bangi phai ya ka jingelap ka jong apostol Petros ha Pentecost ha to por wa apostol Petros u ya lap ba dei ban priang yu Yesu de ban ngai Yesu ban yo jing pen im tiki pai ba to por kila deb yo kila yo sngo lupa ha to por ka ba ya kerteng Yesu la yo sngo ba ya la bru ispang u Yesu rei kim so la ban ong ba kin da khem yo ki wei pat ki jing kai ki ba kham clear bat kham long detail Yesu na ta kadrau kai ba kila ong ki pai ba Israel to por kila ong para kum no ngin le kata kalau hapa kita sukun duk lagi jangan bersim te u Petros atau por namar ka jing kem ka por ngai u ai tang lai tli ki jing ya thu haba kumno an le ban yo jing panim ban ngin ya pule mentana tin ke jong blai kum ni wong to phin kala ka bamot ban on pen baptis ya phi uwei pa uwei ha ka kerteng u Yesus Kristus ya ka ban yo mat ki pop bat phin yo diang ya ka jing ai u mensim ba khoi atau ong susung to da ki sibun ki pat ki tin ula pen i pat ula kentu ya ki mod ba ki nam le ya ki jing sniu baro namar ki por ka de ka por ka sniu ha ka jing ya de ka jaj meru Israel te namar ki mom sya jong ka por wa tang lai tli ki to ki kendon ten re ha ka jing kai ba de ngi ha ban le ki we suru ban kham pen bun namar wale ngi haban sim pateng susu bangi haban banrap susu naga ga ba nakali yang jung Yesu nakali yang jung kiwe pat ki apostol ki hikai haka jinga dei bat kane ka subjek kumno phinle ban yo jing pen im ti haka ne ka benta ngi sedang no bran menta haka ne ka ban number 1 kata kalong syapang ka jingkela ka bamut haka gospel kat kum luka sumba khalai khot ka balai ka ong lemda phi kala ka bamut phi baro phin jot no kumju Yesu ong ya kata ka ba ka de yangi wei pi wei baro ban kala ka bamut nang ta shisho abangi phai ka ne tin kala bamut kat kum ka tin original ka Bible ka mitanio ka tin mitanio la dap kala ka tin khasi ka mut ban pen kelano ya kijing mut ban pen baha bat ban isino ya ki pop barim baro bat ban imno ya ki im ka bat mai ti bangi phaya ka ne ga jing kela ka bamut nyoi ki don ki ba la kala bamut rei kin mala ban poisata kum genuksa uparo we u kala bamut rei kata ka jing kala bamut kan nom poi sya kata ka ba udah le kala bamut hak to por banom bat sa ki Israel ndre ailat ki bakin lej ban mane blai ndre uklem le kata u Judas kumu wen ki bakla ka bamut ndre uklem lej ban pendem khmat ku jong Yesu pan map no
ulai sedin pasti nak penbannya lagi kaju kumbalong iso lagi pai naka siti segi Hebrew makan akan nyau long ba ulah kelah kabamut tenre uklam siam ya kajing kelah kabamut te ini pai pada kai kan kajing kelamut kabadai hok kaba ublei kuat napi bananga hadukan nong di banle hakata ka subjek jong kajing kelah kabamut namar gipor ba manusia kapor ba kaketin jong blei kam pada syai haki pabun ba kipai ba ban sung thu tang kan ka jingmut klaba mudru ka de subjek ba e ba kasdang na e ka kut ha e hadu hang no ta ba dei ban batai ka jingmut klaba mut tiban ya syai hang ni ka jingmut jong jing klaba mut kalong ka ba jam ban don kam ne batai bun ringin sim ba sebak ka poin ka ba de kat kum ka jingmut choka ari pai ka ni ka jing klaba mut Iyo i kum kan uksa haga ketin ke jong blei Matius nong balai khot ka ba nyo haba Yohanes nong penbaptis uyo i gi parisi ki sadusi uyo i wat na jengai ke jing bujungki kai ka ba uang to se ya uso ubade biang ke jing kala ka pamut ya ke jing kala pamut barbori ubriu bala kala bom kala layu i wat na sapar hiru te kumbakalong ha kecing bojong Yohanes penbaptis kum taru kalong wat hangiru ladang yung gilah kalabamut ringi kempat kela tingni abatai kendian ha kecing kela ka ba dei hok jong kecing kela ka bamut nginya pai kanuksa ka ba ka de na ukun sarong auria sibun giwain ringi simtang na uni kun sarong auria hadin ba langsung tu ila de ka ba umden jakasu ulah kela ka bamut bat lapai banwan pai pat seying selau kupa hang to ulai yang joy bat ulalek pai selau kupa kabamut mangi rukum ju kaju kan ka proses kaju kan ka komle kade bano hijing jongi nang ta habong kajing inono yaki jingle ki barim subo mentade ubriu badi kiat lane unong kalai lane unong tu lane lai pojai lada usi no tangi kita ke jingle bat uklem da syakri yo blai ngila ban si ono utoba ubala ino no mentai ke jing dikiat lada de badi kiat kune taterter ino mah ban khot di uba ude ubala kala ka bamut mar balai ka kten kala ka bamut kapan kut kumni nya pai ka tana ke tingi jong blai na ka isa yang basan fusan ka khot ka banyo ka boong to upaman un ino yala ka lenti bat uribom hok yala ke jingmut un pai no ru syau trai te un snus na yu bat syau blai jongi namar un mapar te hang ne kap ngan pankut dia kejimut kela ka bamut kejimut kela bamut kamut ka de kata ka ba ubriu ula ino no iki barakhoj u yeng joj bat open ku abo open ku na ka donut barakhoj ka mesim barakhoj u syakri blai baru ai ti ha blai met ban mesim ten kumia tau briu ngila ban ong ubah kela ka bamut te lekat no ula ban kela ka bamut re habalo syakri blai ngila ban i wat nak pa sabar ngila ban khot kela bamut tang hadin ba ulah syakri blai to ka baning kong kata ka dei jing kela ka bamut ka poin baning kong te sa ka poin ka ba arpan hamping wan kaman ke jung blai ngimla ban yai laj tang ne ka weru kata ka de jing plano ya ki pop bar bangi play ki pop ngidon kamban plan nadu kadonu baro ko mau weni ki syakri jung blai debit kumne wong ni pulai kendian ke jong blai sam karba ar phon riu khot pan riu na ta sam ka ba ar phon riu ar ka boy ni kentin to kami tu yang atrai bat to tin ju yang tu yiti klai jonga bat ya ka do nu jonga ngan thet jeli kti ka jeng lui lui kum tangan yai so dong ya keduan jong me atrai yo i ka bu debit ule u debit haba wan khamat ke jong blai unumla ban lei sendrum rengkat bot kipop ke jong marka de ya pianga ibu ibaro ti bawan khamat ke jong blai ngi de ban plilut ya ka jimut ke jepkat ngi de ban plilut iki ibaro ko khamat jong blai ngi don kamban long kumalong mau haba don gino ki jingle bo blai ususi ngi don kamban plalut marka tin ke jong blai gong probe par pu prar ko pakhat lai gong utang batap ya la ki jing plat un omman bahan re jar ba pla bat i no yaki
un yo jing isnei pla bat ino kata kadei kaba ka de kalenti pangiwana khamat ke jong blai te mentang nya pai hadin ba pla bat ngino ngide bandon su sagarisol kai kene risol bengine masuk tu ngide ban yai sa kene pat kawai kapoin kata kalong itu ni pai kendiat na ke city siki romo basal khot ban yo pra bong sok kita ki bala yo map no ya ki ching pala jongki bat ki bala yo telep no lin ya ki pop jongki suk tau briu bau trai un om nyau shu ya ka pop hau habangi wan kapan ka jong blai hadin ka ba ngila pla pat ngila ino ngiri basu turu ya kata ajing im ba lah telep no ya teki pop jongi bat bau trai un nyau shu ya kita ki jing duna ka bangi ngile hakmat ka jong blai ngiri basu tu ya kata telangim so tu e kane ngimpat long kita ki ba la plahok langai ngile ka ka bangi klem pada so tu bahawat ki ngilong akmat ke jong blai nganai kan uksa ka we na we jing jia ka bo wen bri wa kraw jong blai un ngila ba kraw jong ka theu John Austin ha ka we ka por u le ni ban plong jing sengela pa we jaka bat la le rangkat bat tau we un no ngila uba nanong kendong te utau no ngila ba nanong kendong ha ka por bo yeng ha karsan ulah keren ulah ongi ki kentin ba ngadei unong pop apedeng ka jingalap hakata kapor hakarsan te John Austin na takpor ulah ong ya utau no yalap ndala poisi ba balai pilej ong unong pop jala de haba piyeng hakmat jong karsan panyalap ki wi pat pan khot syakmat ke jong blai baki briukin kala ka pamut pat bakin wana ka jong blai tela da yala de phi de unong pop at pikot nong pop te perkat sa kita kinong but pat kinde ki ai ta sa kita le kine shu ki ai ba phi la de phi nong pop te wong ayam kam de kom ta kan mut ta kata ka dur hrei namar khnang ba ublai ususun ai ki babon ki pop ki ba ngimyo i nang tada ka bang pendemrit kum ta ublai ususun ai bat John Austin na por wong kata ka de jing tai thurmur bat paka tin jong blai ka khang ge jing tai thurmur tin jong blai kong to bale janai ngane janai ka kitab Ecclesiastes kong wan bun ketin na khamar ka jong blai ublai don chablai ngi don chkhandeu nginom la ban khamar jong angel o ka de jing bakala kam de kunta rei ngi de masu thu kumbang la de pule sakmat rom saunyo ba bangila phla ngi don kam masu thu ba kita ki bangila phla kila kuit krar ublai ulah telepno ete ki perkoit suk kemensin kata kadem no jing kustan habangila bi no jing le mardor to khlimat ngi ban phla hakmat ke jong blai hadu masu thu balamam kata de ka jing im kristan ka padi hok te din kata pat ulas ngolongo utau no nyalap tiu John Austin kumubriu bala lorang ba jeng musim ula ai ka we ka dekat bible la ta porbat ula pensisang ta ung pej ka we na tin ki jong blai lai pai naga kos ka city Yohanes ka panikong kalong mereka dekat baknai kong ladangi pla yaki pop jongi ulong ba yai berbahok ban map no i pop jongi ban pun ku jongi na ka bom hok baro ti habak ti jong blai kong ading pla kamut ka bangi hapangi pla no baro ublai ukloi ka ban ku jagi pop no ya ta pop jongi baro un ma par ban un sai no ka snam ka ju kum ta ter te kai ka bangi ngidang yai ong si ong la de unong pop kata ka pau ba kadang sa ka pop te nadu ta kapor uta u briu ras sutu la simpang te hakajing de kan jing pla sakoi pat ngim la ban yai la ja kan ni na ka e ba ka tin ke jong blai ka ong ka jing kai ka jing de kan jing pla ngilap susu na ka siti Jacob mabasan bakan riu ka bong to ya plano perlok hi ya ke jing palat bat to ya duai na ka betap perlok hi kato bing ne kan mentan hakane ka ba hasyakmat
kadai kata ke ke ba habang ilai kan nong wasniu kala menong hang ni ka jingmun hang ni kamu ji kita kipop ki barik ki baria yang ni ketu jinglong barim habang iwan kamat ke jonglei ndrei la kumnor kumnong su tu syek dar bar kata ka baya kumbak la ka jing kadon ka jing duna ka tin jonglei ka ai su sa ka jing hikai ba ngidon kaman ya plano i pop perlok hi kai kan ni jingmut ban ya pla perlok hi bat balai ka tin jonglei kam sum long to khilai pla hang ta ndrei ka ong to ya plano pop perlok hi ka jingmut kalong mar ba ki perlok perbor ki ide ki bahas nda tam jong jing imbrio khniat ngot ki ba penlong ya ki kenja ki kmi pani pastor ni kitai ki ba has nda tam perbor ubas nda tam jing imbrio ude uparlok bad bisuru ongopta na khoje pi ki lok maru syakri tibi ai te balai kan kam parlok ka daglong ba kumbala yosngo shakman abangi duai kan nong ide masuthu ba bule lama kum juru ang ni kadon kami parlok nomar ubala banyak saja ubala banyak dua lem ya kan nong jing ubala banyak kit lengkor lem gitu jing berkhoj nom palat banyak to parlok bagi itep musim te dena kan kadau tu boleh ong baya plano parlok hi hoj lada ulong senda unong sarai ngila plah unrei lada ujingai lane ubun kam ngon minta kemen tu war unong sarai ru parlok bakam palat bakam don kam kamu parlok bagi musim tang ba te ki kmi ki pa ne mano kam senda tam ka jing tumu barok kan jing pla ka bakat kum ka sithi jacob kamut ba haddo bagin suthu ba taki eke bangila pla ki dei banlong kita ki bangila yo map na kamat ka jong blai kumbala tho ha ka rom sau nyo ko bangila de pule mantan kata de jing mot ha ka ba ni ha ban jai lang ba ka ne wan ha ublai ban yo jing penem tengai kato kala sai mentang nya pai su skawai pat ka poin bat ka jing sya kan ni kanom de ban bu lada ubri uyai bej nya dus dang dukut ten re kan ni kala ka jing bu ban penabat la ru ban ong bam balai u jisu ubu ya ka jing kawai try ngai badena kan ni ka dau bat kata kalong bangi de pan su tu syai ka ka hima ka jong blai ka ba menta bat ka baladep ka poin ka balai ka begini kan ta kalong bangi de ban sutu bat bangi de ban tip syai kedar ya kan ne kelenti ka mangi mata ha ka jutang bat mai ngi im namar balai basabu ya kan ne kadau kalong ma pi i hadin ka ba kitu ki sispar peu ngut ha ka jing duai pentekos rangkat bat ki apostol na to syuri ki hajar ki brio ki laya long kristan ki la yo jiman baptis ndre hadin pat ki apai dino sya ki hukum ki jong moses bat ka long ki kulmar ki jing kristan ha ka balang bani kong risi ti haus nem sau pu khandai edi ha ka to ngilapani kami apostol kila penong kador barba ha to por banya tainia banya peni marki jiu to por kila pai din pat ban le cha hukum ki ong ye ki gentil ki ong bakam mentoi lada phin ngai chau jisu lada klem le pat ki hukum ki jong moses kum baka de ban kala mi ki jing tainia ki jing peni yang to ban ba ni sayo e kan ka ha ka to ga khasang nong kami apostolik ka sithi bade yang ki gentil habala tho syakra rang to kai bangi de ban le mangi ki gentil te ka ka bangi yo i kum ka to ka result hadin jong ka jing priang jisu kami jing kolmar bat ka to ka benta ka de ka ba upol ru ulas neng ya kitu ki Israel at kapor bat ka ne ka de ka sithi ka ngat lang kum ju hangi na ka Galatia long basan khot ba saw ka bong pila klat no na ukris pi kwa ban kesan na ka hukum pila hap no na ka jing ia nang ta Shushu sakawe pat ka jingmut wang kuan puleh ni balai ba sabuk khnang ni so cek la ne ka tuka poin ka balai ka mut ban ong ka dinai kala tia lai de khot ka ba ar phulai ar husan ka ba ong ba labu ya ki hukum kum ka no sumar ba sipor shwa ban wan ka jingai ka hukum ka de tang kata ka ba sumar sipor te kanong sumar sipor bor kanong sumar junom ni mentang lalaj na ka hukum na margim desu kaya ka hukum
ngade ha kaya kaba de ka jutang ba thamai ka jutang trong ka jingai ai ha kaba tak tin trong blai ong lap ni mi de ka jingai ai om da ki hukum ti dena kane ka daw ba labu khanang ye kane khatang bangi su thu ba ha bangi im ha ka ne ka perthai ka manta ngide ban su thu sai krar klem ujisu balong sentar ka jim jungi inam yo i ka banai namar ba brio ke jutang ka barim ladangi pule na ka lebih te kos bakat prar kot ka basan ka ona mar kata to sumari ki hukum jonga bat ye kijing bisar jonga bat ubriu ubarakhe ye ki unyo imdaki bat syo olong kot ne ka pamut ubriu jutang barim ladau im hok le hok ya hok kala biang yu tien rei mentang im ke jutang patmai ka jutang patmai pat ni dem so thu ba kan ka hukum kolong thai sipor bat sibun ki we pat ki bertak tinjuk blai ka bala thoi sai kedar bala dai tang ha ka hukum onom la pan imengi menta ka hukum kam la syu pan imengi menta namar bale ke jing pan imengi menta ha kan ke jutang patmai ka ni ngan pule tangkum basau tu lagi dekat bible bangin so thu pan kod ya kan ka poin ka om bangi de ban tip kata ka dikum ni Yonis laisan ka bong lemda kayu briu na ka umbat na umsim umla ban le cepo ka himau blai. Markos kan ko ong jar utawa ngai baju penbaptis on penim. Nang ta titos laisan ka ong ulapen im yangi om na ka jingle ka hok hamangi hingile rekat kum ka jing isne jung u da ka jing sai ka jing karsin. Bat ka jing penthamai sim bakoi. Nang ta ka bakadu epsos ar pra kendai ka ong namar da ka jingai elpan im ya phi da ka jingai keng kataru om na phi hi kalong ka jingai ublei om da ki jingle keng ba uno ru un om yo sngo sarong lapan imingi da ka jingai te balai bas ngasabu hang ne ka poin kadau kalong namar ba bon ba ki briu hakene ki poru ki balas dang man thai ki balas dang man thai ban be jingeseng kibas dang man paidin kinom sno ka jingai kinom sno ha jisu barabol kabiang si kabiang man kapor pe ki pai biang sya ka hukum ka ju kum bakalong ki jiu ki kristan ban kong shwa to mentang ni pai sa ka poin ka basau bat ngini pen kun shwa ha kani ti ngini kren sa ka wipat ka poin mar ku pala ong ban pialai teli ki benta nya pai sa ka wipat ka poin kata ka de ban priang yu jisu ban priang jisu ka de ka benta ka ba pedeng tam ha ka jutang patmai bat ka bom la ban kiar ha ki por ki ba de ki pos ne menshwa ki ba bun ba ha ki balang kristan kane kamlong ko bajanai la syala bej ban ngai chau jisu rei kata karukom ban la pediang kumunong penim basimet kam clear dena kan ka daw ba ni ai kini ki jingkai hata kan orim bakan dak clear ba mari ka balang kristan mar ka jinglong kristan jungi kana mut bandrung hanono ka balang bandrung hanono kan hun bat hang tayo jing penim kana mutru kumala de batai mentan ba ka jing penim ka de da ka bangi im hok le hok ya hok lum kapta kan le yu ji ta jing wan yu jisul ka ring pena kam don jing mut te hnrei ngi haban priang jisu hang ni on pia ar teli ki benta ha ka we kum ka teori ha ka we pat kum ka praktikal ha kum ka teori bale mi don kam jisu ka bangi don kam jisu ni pai ni ki ar poin di badon kam kata kalau simple bagi susu malu malah ni don por banikai jingai nakarom lombas basi peur khot ka basau gong u kris ulong ka jingkut ka hukum ya ka banlong ka hok ya uwei pa uwei snap hang ni u kris ulong ka jingkut ka hukum ya ka banlong ka hok ka tinyo boleh gong ya ka banlong ka hok ki hukum jong jutang barim ki theo laban ong kilong si teng siliang nakaba ubriu u im hok le hok ya hok tenrei don arjai ki hok ha ka jing im ka jungi kawe ka dei ka hok ka jong ka jing le jungi ka bar pat ka dei ka hok
ka jong ublay ka bangi phai na ka ju to ga lenong ka ba si pheu hi tu khot ba sa khamat ka bong ki Israel kila ya pan esat dala ka jong ka hok ndri ki la kan taj ka hok ka jong blay kai ka hok ka jong blay ka hok ka jong blay ka dei ka ta ka ba shu ai be dari khangi hang ne ngilap u Jisu udai kata ka hok ngile ki hok ka jong ju tang barim par khoj ladang impat penkut hakane kampat mi ka ansar habangi khen nga no jing khen ka sa jong ka no ka de bandan ka ansar nak ta ka daw Jisu udai ka hok tang balap yang u kala de ka hok lupa nang ta susu niya pai bale bengi don kamat yang Jisu ka ningi dan don ka bantajong ka teori Idon kami Jisu mana pediang namar ngim desu banong tu kibri jong jutang kabarim kilong powers kibriu ki baklem don bor dre hangi kibri jong jutang mata kibriu jong jutang bakamba kilong karno syasu ki bakam long more powerful ki bakam bun kata kabor lada ngila pediang sya Jisu mo penim bat ngila yaji kendon hadu menakutkan ye ke subjek bangin siap hai Kawai ka benta ka long ba klem Jisu ngim la ban lai ROM Yonis katsan kat pasan ka manga ngalong ding so wain klem manga pinom la ban lai ROM ngitip bang imenta ka ne ka perthei ublei usus pai ka mensim hoi na ka mensim ka kiu sya ka sol ka jing im warna ka sol ka kiru wat sya do hilap kum ka tu ka ai ka bau sya ka jong blei u David usaki ya kan ni sam ka bantu pulai khot banikong ar tin rei om sempala suspa ya kan gamet ke jongi ya ka bakini ki jingku abrai kin ja ni kan mau ke ka ba u stolpol u ong atu ka siti se ki rom ba pra ar pulai ong bat bangi kini hiru kita ki so ki banikong ke jong mesin ni dang sya ka jing le mar pat suspa iya kam ikimet ki jongi te dina takadaw uyai plai gini ki jing ong ka bau wong gan pulai arteli ki benta rom nyop khatpra tong athrai tang kat to hingan ai kabong ini ki benta namare kata ka bahaya ka ba ngamon ngamle andre pleng ya kata ka bas new ka ba ngamon ya kata keng ngale namar ha ka do kam chong sa ke ka baba timudur mata kumno che kriya blai mata ki blai jong ju tang barim ki la shu sha shitom ha ka do kimlong balong mangi mata bangidon Jisu ngesi apai kamarin ke bajia te ngidon kam ya ka bu Jisu undon na ka jim jongi namar balai namar kumne unle namar ka romprar khot ka ba ar bar ka balai kong namar kata ka hukum ka jong munsim ka jing im hau Kris Jisu ka pelaj jangan na kata ka hukum ka jong ka pop bar ka jing yap te hang ne khot balai ong ulah penrem ya kata ka pop ha kata ka do tongnya peteng biang sakniat ka jing ade bar ka teori ha bangi pediang Jisu balai bang hap pediang yu ka dal mar ba klem ma u ngim la balai ROM sakato ka ne biang yi khot Bible ngan ai sakato ka ne tong ini ki babon ngan pelengkor no tang san ka bong ini kentin kawai kalong bu nyarap yang i percaya ka pop rompra laing la de pule tambah tong ngan ai kendiat biang ni ka bong na maria kata ka ba ka hukum kam simyo banle na ba ka latlot na kata ka do uble da ka ba upai ulapai ukun jong uhi ha ka dur ka do pop banlong ka jingkinya nomor ka pop la penrem ya kata ka pop kata ka do to nang taun yarap jingi ha kata ka baula job yala deh ba usha pensoi ne pertei kato ka ju ba ula sha pensoi unyarap ya pianga Hebrew ar khat prak ong namar ha ka ba mauhi ula sha ha ba pensoi u ula la ken menyarap ya kita ya ki bala pensoi nang ta sa ka wei pan Yonis pra lai pu ar un yarap ya pi bedanga begini aja jing sha ka ba tingu bre on ne tungan aino nag Efesos sawar puweg ong rada shisha pila sung tu ya u
Bat balahi kaya pi hau kat kumba ka jing sisa kalong ha u Jisu. Ya kan ka ju hingi yo na ka toga yonis prala pu ar ka bong. Ba la pi ngai chu ukun un pelaj no kum tar ter. Ting yu i hang ni ba ka jing sisa ka don badu Jisu. Klaim Jisu nginom la ban ya ka jing sisa. Nang ta sa tangka wengan ai ngan ot no ka tokar ne ka bong. Ar Korean no san khat niyo gubong kum tala da u ewe ru udon ho Chris ulong jin thabat mai ki ru ki barim kila du no hakmi ki baro kila jalong ki bat mai karne kadai kata kabenta apa ngingila priang Jisu ki jing im ngilong kita ki jing thau ki bat mai kini ki teori ane kita ka jing pensisa la da ngingila priang yo Jisu mentangnya pai khniat kan praktikal pat Pabon bagi jing seng, apa pun bagi jing seng, hari ni por ni, ya kan ni lajan bar koi kebelang Kristen kile, ya kan ni kawai. Mereka kata kilang kikot beri usaha kemat wan kalabamut ban pediang Jisu hak jing penim. Te ngila pun sin kibriu, kijo kibriu, kilej ban pediang Jisu, kan bakon ngilap man jing seng kilej ban pediang Jisu. Balik kali dia kum tu. Ini apa yang dia tang ni? Bat kata laban ong. Kadai namar kajing bom suthu nganong tang katahi ba kadai namar kajing bom suthu lada sisa sangi pediang yu Jisu kajing im gajongi ngila suthu koma ong sakmat ngila kelak bamut aden katapat ngila plai kipop bat ping suthu balas sait ublay penrem su ingi bat aden katapat ngila suthu haya kan ikan rim kaba u Jisu hi ulong sentar bat klema ungim la bale em ti kai kaba ngi haban pendem lut hu haba ngi haban pendem lut hu ublay upej ya kata hadukat no kini kibriu kisukwa tang na slane kidah kwa na tu sepo na mala dingi ngila dan sia ta kajimut ublay eksamin denang ta kadau ngi i kumuda kaj lor gading pena atau por mari por bekerki amdon por ban hikai mangi menta haka jinga de bat kane subjek kumno anle banyo jing penim ngidon du sipu poin don por kalor gading pena banyak keren ngi sipu poin anumla tenre ka ka bangi i hangto ni sayong barboru ba lada ubriu klem nang ban duai ke adres kambiang kane kata kambiang uble osnyo nomar ngimnang tenre ngi ba tu dakai lor gading pena duai rumnang usyong ko Jisu to kan mau lem nga onda haba mela poi ka hima ka jongme kai ka ba Jisu le maru Jisu de ublai yo iya ka donot kato ka jing theo ka labyang ya u kat kum kata ka ba upliang u ngai chu lakala ka ba mut kai ka ba wang kum to hi ublai yo i ka nut ka jongi kai ka ba lale hoi wang ha ka ne ka sngi menong lemban nga paradise ko ki kun gejong trai habangi pediang Jisu dan kampan suthui kani kadonut ka kum kano hadukan nong pediang yau ti ngini apai haka jinga dei bat ki arngut ki brangdon ya kapor bat bagi pediang Jisu haka Bible kumo kata haka no gadur eksamen ru ila yang ni don arngut ikenau ka ba Jisu daladehi kitab jing pano balai ko bar peu wong hakmi ga jing kamar ga tiet ru noru unyus ngeu ya ka tin ga jonga ban pli ya kata ka jing kangan ban rung hapo hau bat ngan ya khawai mit lem bat bat ma lem bat nga haba urung ya khawai mit lem ngi ya bam ya di lem ya khawai mit te we to bom su thu haba wan on we bat ban long ta jing khawai te re don gi bom don ke pat ki bom su thu te hamudur kat no kalong te kalong ka ba sisa ni abangi pai ya kata ka jing su thu jing su thu kadon hai kat to kan ni abangi pai kum ganuksa usakayos da ka basu accident Jisu wong hak ne ka ying hak ne ka singan ngan sa haying jong me sakayos welcome khot you adin katapat ulah kre ulah krum hak to pori Jisu te kai ka ba Jisu wong hakmi ka jing penim kala rung hagane ga ying
bat hakaba Jisu la declare kunta ma uru da sung thu sai kadar te haba ya khawai met kai ka ba usak hayos pat uong usung thu sai kadar ba ta jing penim kumba ma la pen bana uru da sung thu kai ka ba ja ta ka por usak hayos artli ke yo i ke jing im go jung na ka ba sha po sabar pao hakmi siteng ki berkhoi bang don kan aino seki baduk kabar lada don mano balah kena bomde yu ba lai sim club hakan ko nur sau sha wangan siu kata kade ka challenge ke jing im bat kata ke jing su thu tikana ya ke jing pen im te ladang priang si sai jisu kam de banong ba bakla kani ka syong ha ka nut ka bakum kanoi priang not nre pade we ka liang yu ina ka we ke jing jang bible na ka lukas pemban nyew khot ka balai phun riu bat son pau hang ning yu so we pat we briu pat utau de usiman une ulong we ni ki parisi kaba uso thu wa jela deru ude we usa khayo su thu ila de ba ki brig ya khot unong pop yu u briu ba pop marude utanong krong khajna sa ne usiman pat uso thu ila de jing syau du ba don kanyang tholi le ka de ka blatim ten re u klem su thu ila de wi hang ne ka syong ha ta ka jing su thu simet habangi pediang Jisu kai ka baja ulah khot ban bamjai Jisu to por ndra ka jing khot jung par ka lo ta ka kom ku biung nong ya thu lupa ku mu wen gi ba he ba hain ban la banong jing bu jung ba unsa sngo yala de ku mu we bola le ba bot bola khot su ba ye ki bri ku jong play ka jing khot jung nong ka ba sting theu na ta ka dau kai ka baja jing jung ka japan ban ba ki we pat ki bana ka we pat ka long jing ki don po jing ju gi jing khu ma upat u klem yo jing khu kameri hatin ka ba ka su thu ila de ba ka le si bon ki basnio namar ka de ka brio lam nong ha ka to ka por ka de ka blong notorious ka ba de ka ba le ki kam ja khria la ko ja te ka la su guilty ka la su yala de ba ka long ka bom bit su ha ka ne ka per thela da Jisu map no ki pop ku jong ka te de nak taka daw ni Simon ruyo i utip ya ke chim bujong ka upai ha kata ka briu bat umudur ung la daw di ne Jisu de briu jong blai unoi thu pa kum no yo i ya ka pop jong ka ne te ka e ka ba ja kata ka miri ha kata ka por na kata ka ba ka dap ka nur jong ka itu par ka priang Jisu ku mu blai tel dangi su thu u e Jisu kum ne kan long kasim ya dau ukli jong ka the dak ta dabi ala bastar bat ka saji kejat ke jong u rakat ki jing chau umat ka chau tak por u Jisu yo i ka tur ke jong ka kum to hi ulong namar bakal i kambun u Jisu tak por lapan bana ula declare ba la map no i pop jong ka baro kat bau Simon bade hakatak por ulong tangkum ubasu khosung bahai Jisu ka klem dan jing tai rem ha jing ju yo jing penim de giwei pat ke basuan jengo kamar thar kum ju ke don lang hata por si para kaya krek kaya krum markam su thu Jisu du wei te chano kan poi kata ka jing penim ke jong ki te nreu sakayos bade ura su thu hang ne ngaku aban ongko ki para syakri ke jong try habangi hikai kan ka subjek kumno phinle bani uchi panim kadai kata ke bangi su thu ka ba kumno ni long khamat ke jong play ni yo in emila de bangi long kita ki briu ki bom fit thaka hima ke jong play lemda ni de ki briu ki ba ala yo jis ne play usakayos mar usung thu yala de ba ude utan mokrong ba ka society to por ka karen kumta ukoloi ban pendem bat udah pendem rit tada Jisu uyo i bat udah pen benaru to por ka jing penim kala long hakane ka jing uno ba pediang Jisuru udai ban sutu tikana e kane ladang lap pediang i una duka donut kamen simparo kalong ka bom long bangin klem sutu ya kane ladang Jisu ya thu ha usakayos kamet jong pi ke jonga ngilong kata temple ke jong ublai ni debat sutu ya de ba
Habang ila pediang uji su unong hakadunut ka jong pi jonga baro. Ngalarung hakane ka ying. Bat ka cimpen im kalong hakane ka ying. Te gata ka dei bangi de ban sutu simet. Nre yole se don pade ekibriu laki la duai ka normal kimpat siam kalong balong iso. La duai ta kecingkal ka mamur siam lano te nre la da sisa. Hi lalai nandu ko tunut barok ko kilok ki bayos nge ulang bagan ne ke jingas lok balong bagi ni ki poin nang poin tak poin wasau to pin sim ga ne ka we ka khot bible bat kan ka gi jingkular ga jong blai ya kita ki bawan kamar ka jong gon mar ju su nganam kun taj no inoru ar korin no basal khot ba khandru ko ini kentin namar ka tangi man tachu nrei la ka long ru ba ubriu uba habar jongi unang jot penban utau briu basapo ulanang syait halagas ni kane kade khot bible kaba kade jingkular ke jong blai ya kita ke bla priang yu ha jing im ba tong ni kamilanti bauta ubriu basabar unang khoi kumagalong ka pukni nang terno itu ki isla gitu ki thapniang jongka ki bala rim nang mi gi batmai utama siapa pat unang klain kalong kaju kuma jisu ai ka parsi ya kecingin dei bat ka hima ka jongblai kalong kobus mai terso habani kong de utang barit re hadin pat unang krau kat hadu ban pelong simbeneng bakin tengen po jong nang ta susu ulong hakaju ka por kum thiat ka bani kong ulong barit re lapen ya kata kajing set ka bahe de kata ka de ka ba ni sutu habangi pediang jisu ngi de mar sutu te praktikal ni de bi itu banta ka bari teori ni de ban sutu haka jing de praktikal ka i ka bangi haban duai khamat ke jong jisu niki light li ki poin ka banga kwa ban ai ka ne ka por ban perkut yang ne ka bantak ban ikong nya pule kini ki banta ka ban ikong na sistem ne kong petros nong balai da kor bakasan ka bong nrai to pen don puram yu kris kain kum utrai haki donu jongpi nang tapan sakawe kwa ban ai biang hang ni yones kulang ban ikong kor bakar arba khatlai hang to ngangi babun gi aspel nda dingane kabong kat ki kita ki bla pediang ya hakita lai bor bakin nong kun ki jongblai hakaba lakha ki balakha om nakamon kado lemne nakamon kesnam nrei na ublai kumalai kan mentan ba ladang piang jisu ai ni ji matmai ladang ila pediang yuna dur kanut barokhoi kani kalong kaba ni gadon kam so thu te ngakwa men phai haku ngaprak ni kamut ba ni don kam ban pediang kani ke jingmut pediang kamut pediang ai ni pediang yu jisu ha kadonut namar jisu uong hakmi ngalor kan tapi hadu ka bawai no pertai uim hapo jong pi uim hapo jong ha habangi pediang yu ha kadonut ngidem so thu ban ai ye ki kamera kadonut bar khoi ja ki bantai jong jingim kumbalong udebit bang debit pule kato bantai sakman tokmi ye ki klai kan jong abaro nang ta susu ngin pendon burom ya keng kumutrai haki donut jongi Petrus menikong lar katsan ngal pule ngin pendon burom punta tilda ngile kan orang bas niuru trai jisu yarap yalam janga ha ka jing ka jong amar lai tilut same tingin buri ke man kumno bangi de banti pau jisu don po jongi jisu kuma uang mahkami ngadon kat bat pido wa waino pertai hake pesos lai bad kadukat bakat niyo kong bau kris unsyong daga jinge haki do lud jongi jisu de uweni lai person hadin yung blay kupa wan ublay ukun kabamut jisu ulong utaw badap ya ka beneng kende udap ya ki jaka baro tika deya bangin pediang hak nono klipat hanono kepor keba ngilong lah koloy don kam ki jinga seng ne don kam nono mar udap ki jaka baro shu
Pediang yu kumbangi la don pa ka duriau. Syuang sentur ka ka arungi. Hanop ha kata kan urim bata bangi pediang yu Jisu. Ngin syuang baik iki ki Kristen. Trai Jisu ngatip baklemame nginem la banyo ya kicing penim. Markat ki bangit hame lai por bangin long ki kun ki jong blai. Kom tanga pediang ya me nadu kan ka klip mat ane ka por ka mentaba men long utrai. Men long unong penim ha kicing im jonga. Ngangu ngadem masyakri ya me kum ublai jonga. Nadu kan por simti jing jonga, jimut khat jonga. Ki bar khoj ngan ik. Nadu ka donut baro ka jing baro ki bar khoj menta ngai ti seme simti pan pran kam nga kum syakri jong me bar nak ta ka borom jong me. Thoi ka jonga. Ha ka kitab jong ka jing im. Ha ka teng Jisu ngduai amen. Tang kata kala biang. Te ka syong mo no mene. Hadu kat no ngi pediang pan ngi IT ho Jisu. Rada nu ka donut bar khoj. Kala biang pi kan ne syua. Te men penkut no ya kan ne ka benta ka beningkong tang ha kan ne ka benta te ai kuble nam ta ka por ka jong pi nasia syampan ha ka session ne ka benta ka baar ha ka bangin yo nadu ka poin ka basan kuble sibon